Ya ro ya utrai. Ko himmen ko para bayit ha utrai Jesus Christ. Ngai ku ble yepi baro kilong kumi long gupa. Kelonging long sem jampi. Ai utrai unang kerku karhai ya kelonging long sem jampi. Ai utrai unang pens ngautu. Adunang ai shushu yepi aga jing shempang. Bat ka jingi kabapala kabakuit haki inga sem jampi baro. Ayu trai unang kerku kerdo ek ikon ke tiga jampi kilang ke jingai ka bakar pangga jongo pulai. Ko himen ko para hagene ka episode hagene ka session balai jong ka retreat ba pen koit ya galonging long sem ngako ban yalam yepi sha ka gospel jongo ya anis ka bakat kinyo kendai ngaduai nagabenda jongki ngam duai nagabenda ka partai Henry nagabenda kiburiu bamela ai hanga namar kilong ki jome. Ko himen ko para kaya ka bang iusno kalong ka jingduai jongu Jisu nagabenda ki apostol. Ki apostol kilong ki jingai jongu ble ya ujisu nangda ujisu udang duai nagabenda ki apostol. Larapiran kinmau haka session banding kong ngala om baro ki dekat jong ki ingasem kilong ki jingai jong uble minta ngakoban kendu yepi bapinang kam shempang shushu bapinang kam snutu shushu bangidon halor jongi yaka kamaram banduai bat penkantang yaka ingasem bale ngidon kam banduai bat penkantang yaka longing longsem nama bade uble ula ai ya baro But haga session ba arung ala ang ublay wala sign dur. Kamalla ki ingasem kalam benda jangka jing sign dur bam juk jang ublay. But ban penur long ya kene ke jing sign dur bam juk jang ublay nile balong ba duai jing duai kalong ke jingale chungi ki beri batalon ban yakendu ya ublay ban pan jingut na ublay ban bor na ublay ban penwan dor ya ke jingim chungi ke jing duai barabor kalong ke jingale chungi ban kindiu ya ki batalot kindiu lang ya ki batalot ranggat batni kabamot haki inga sem chungi ni don kam ban duai penkandang iweya iwepa kadon kane ka kamaram halo jongi iwei pa iwei upa ude ben duai penkantang ya katanga kade ben duai penkantang ya utunga kimi kipa kide ben duai penkantang ya ki kon gikti kide ben duai penkantang ya ki kimi kipa Henry bon sin habang indon kane ka jing snutu bat ka jing shempang ni le kumno ni kunyum ni dom ni betar Bashisundon uksuit un shim kabu Katshabadon ka jimbeta Katshabadon ka jinkinyum Katshabadon ka jingisi hapo jangi jimbishni hapo jangi jingauriya hapo jangi uksuidu comes out and ban shong hapo tekane ka deka jimma ka shaidia bon sinha ka jingim jangi ban ngala on kayinga sem kalong ka bakoi shisha but nangda shushu ngako banom kayinga sem kalong ke jaka ba ni yai kerliang ya ke jingi ha ki ingasem ni yai kerliang ya ke jingi ya iwe pa bale ngi don kam ya ka sakramen jingkan diukurim ka sakramen jingkan diukurim kalong ka benda jong ka jim penkantang ya kane ke jing angnur jong iwe pa ka jing angnur jongi kalom bangin nang penkandang markeliang da ka jingi habang ai keliang ya ka jingi iwe pa nidang penkandang markeliang henry ka jingma jong bon ki inga sen kalom kimpat ai lut pura ya la deshimen kimpat ai keliang pura bale kimpat penyakendu ya ka saindur ka jongo ble habon gi poimai Nagatagadaw, hakabalan Catholic, ngihikai syapanga jingkar domar jangka sakramen jingkandi kurin.
habang impat yai lemba kaneka sakramen jingkan de kurim kalong ka daka shin jong ka jingit bad ka jingya kaliang ya ka jingit nginum yo jingkan ta te uji supat ula pen pura ya ki apostol daka jingtu waicho uble mela ai ya kini minda pihaban snawutu ya kane katanga jonga kalong ka jingai jongo bale ya uni utanga jonga ulong ka jingai jongo bale ya kini kikon kilong ka jingai jongo bale nginlang lekumno nginangai kiliang ya ka jingit ha uble da ka jingtu wai katbang idang ai kiliang ya ka jingit jongi ha uble ngin sanang yo ya ka jingkentang ha king ka sem jongi tinaga daga daw kaying ka sem kalong ka jaga bangi penkantang iwei pa kaying ka sem ka ju ka pot kalong ka jaka ngi penya kendu badu bale ni yarap ya iwei pa ben penya kendu ya ubale kabamot habangi ang sakramen jingkun di kurin ne poika poimen balengi don kam poika poimen balengi don kam sakrament jingkun di kurin kalong namar kade ya kum kane ka jinglong bangin ng pinpura ya ka jingi ban im ha ka jingi ban im ha ka jingi along paralok but ban ya im lang ha ka jingi ban im ha ka jingi ban im ha ka jingi along paralok but nanta ban ya im lang ha ka jingi ka urlong ha ka ingasen ngitip haba uble wala tau yawu Adam wala ai bor yawu ban sanshar halar kiye barra bad ude mau wala ai kertang ya mallaki mrat mallaki jingtu uble ushu ya rengkat badu uble wala ai ka bor ban penkandang ya kita baro dak kertang bad kadu kadwai u Adam wala snow marwe snow kenja hadin ba ula ai lut ya ke kerteng baro ula pek holiday shimet badula snow bamdon kino kimrat kilaban yo ya kedur kedar kelaban ya serim badu ula don ke jing snow si hapojo badu bele ula yoi ya ke jing snow si jango Adam ula im ha ke jingi badu bele minda uble pat ulas tang ban snawutu ya ka jingang nur jongo Adam ba utrang dikte ban yalong paralog badno henry yano un long paralog ya kimrat saudong jongo hato ulaban long paralog patki ha ka jingi shimla uble ulas snawutu ya kan wa Adam ru ulas snawutu Wad haba ula kot kertang ya kini kimrat ulas snawutu amdan jingit satyanaki kaba ula ban snowhun hapo hoy kimrat ngiro ngilong kibari mrat hayinga sem jongi kidon ki jingi henry kita ki jingi jongi kimla satyaban penhun yangi hadu kata penhun ya kamen siem jong badu ble ulas snowutu iya ka jing snow kenja jing snow marwe kaba u Adam udang snow hapo Bat nanda utrai ublay ulas ngautu une u Adam udon kam nongyara ubayasirin badu bayade jingmut badu nanda ublay ularai ula penyutya yaw banse ya kadur kabayasirin badu Adam na kakrumjo na kishing jo ko himen ko para jingeto kalong kaba saintur da uble jinkende kurim kalong kaba la saintur da uble banle ayu banai kiliang ya kane ka jingit bakendup la ban imlang ha kane ka jingit habang ngi ai kiliang ya ka jingit ladang amdon hanga jingit kumnongan ai kiliang jingit ya kiwe ngalong ubru badap daga jingdom ngalong ubru badap daga jingmong ngalong ubru badap daga jingtarai sini ngadon ayu banai kiliang yakiwe
nganai kiliang ya ka jing tarai sniu habanga yui ya ulog jonga ula slam banwan shei ngan tarai sniu balemo ula slam ngapet yawu daki kema jing tarai sniu henre ladang along uburiyo ubadon jingit war lada uslam banwan ngadang idiawu ngadang ai kiliang shushu ya ka jingit ngadang ap yawu kelam kano ka jing tarai suniu da ka jingmut ka ba be da ka donut ka ba kui ngan ap yawu nagataka daw ko himmen ko para ni haban im ha ka jingi ka yin kasem ka sakramen jingkun du kurim ya ka poi man kalam ka jingkot ka jingwar jongo bele ban im ha ka ne ka jingi nangda nang ai klian ya ka ne ka jingi nangda ban ya im lang hakane ka jingit kabang yamma lada shumudur utunga jompi wit sisha henre katenga patkam don jingit satya kanum urlong ya kane ka jingya imlang ha ka jingit ha ka we ka benda shiliang kala tolot uwe na padeng jompi don satya ka jingit lese katenga kam don jingit pinumla ban ya imlang aka jingi tinakataka daw ko kimmen ko para habang ipuson syapang kane ka jingtu wai ka ba ujisu la duwai habapis ngabutu iwe hapadeng jompe las tang ban hiar na kane ka jingi pide ben kintiu no yeka ne yawu daka jingtu wai jompe habapila pen kencho yawu ne yeka shaka jinglong jongo ble kandup dap daka jingi biang tinakataka daw wadnum turruma hababi yui jingtuna haki partner jampi hababi yui kano ka jingtalon ka jingkala kane kade ka por papin paino shau bele bandup pindap biang daka jingit banilla jingit bashirsha lam kumda utsud unshim kabu lada pim pai shau nong tau ubalai nong yarap yapi lada pi pai Sya mano light no ya ubole te pinsa bakala lendi. Nagataka daw ko himmen ko para kaneka jingkot jongki ingase benya imlang kalong kabakongsan. Hoy dongi por lese haki ingase jongi ulok bat kalok kimla banims imlang lese nakadaw jonga jingtre ba jingai. Henry wat haba pidang jingai hakamet pimde ben jingai haka men siem haka jingmun katbanang jingai namar ka jingtre jompi pide ben penshir hem ya ka jingit ka jompi pide ben penshir hem ya ka jinglong jompi da ka jingi nakataka daw ko himmen ko para ngide pide ben long bakusiar barabor pide ben long bakusiar barabor namar bale lada omdon kaneka jingit ka baai kirliang omdon ro ya ka jingim baai kirliang haba omdon ka jingit baai kirliang hapadeng jompi pinumla ban penurlong ya ka jingim baai kirliang mallake jingim kabadang jia mallake kon kilong giso jong kaneka jingit baai kirliang haba pi kumupa utenga bat katenga pidon hapadeng jompi ya kane ka jingi it binam stang banai keliang ya kane ka jingi kan sejayu hakpo jong ka kemi hapo jong ka tenga kan stang ban mi ya ka jingim kalong kum gadak jong kane ka jingi baai keliang lem kum da jingklam jingi habapi ade badut katenga jombi ne utenga jombi kan seji ayu kan salong tik kum git marat nagata daw ngako banong yaka birth by chance but birth by choice ka jingka ka shujya ringka ka jingka ka shujya ringka bad ka jingka kaba long daka jingtumo ka jingka daka
bertemu shisha. Bunsin ko himmen ko para haki inga sem chungi haba omdon kane ke jimpen kandang iwe pat da ka jing tu wai da ka jingi du bele kan kadang jayu ya ka jingka dang jia shu jia rengka jingka shu jia rengka hangno ka jia ya ka jingka shu jia rengka kane ka longa jinglong jengki merat Kimrat kia kendu omdon sisha ya ka jingya keliang jingit kisuja rengkat bananda laka ia kikun jongki merat hangdo omdon jingi bunsin haki inga sem jongki beriu ke inga sem jongi kadon kum kene ka jingka suja rengka haba don ka jingka suja rengkat kan sejayu omdon ka jinglong jong ka jingi ya ki kon balaka hakum ka nega jinglong kinlong kumbalong mangi kumba berkat mangi kilong giso jong ka jing auria syucim nuksa David usim David uleklat ia ubele udang peish shawe haka janmit nanda ula yoi ya ka Batseba ula patkot ya ka ula ya debat ka nanda kala arme jingka shujia rengka yanda la jia kumne kala jayu habu ula ti ula kusalai ulang mudur sniu shushu syapang kataga jingcia ulang berkas sniu ulang penia nangda uso jong shimla im ukun jong shimla im jingka shujia rengka henrengiyo yi syapang Tobias ulang dua iswa baun syong bad katengah jeng usara kotrai ngam shim treban shim ya katengah jenga da kano ka jing brai henre da ka jing kui Tobias ulang pinyade jimmut badu belai barang ka jing tuwai naga bendaki ingasem jimpen kandang iwe pat kalong kaba kongsan banyo ki kon ki bakandang lem komda yan sakaha padang jongi ya ki kon kilong so jong ka jingchia ringka kum kita gi so kim long ba seiso kim long ki baba kim long ki baduna haruko dena kata kada bon sin haki inga sem jongi ni don bon ki jingduna don bon ki jing talot lese don ki kimi ki pa ki bas ngap yang pi babe minta dese piong ngilat temen ngilekum no pada compare kasnam jogu Jesus Christ kalaban penkoi ya ki jingjia ringkat jompi ya ka ya baro ke jimba kala jompi haba pe pinya de da ka jings ngosi ke jingkala ka bamut ya ka balajia menshua Pilaban kot kerpat ya utrai ben penkentang biang ya ka jimba kala jompi knambakan kelalong ka jimba bha bad ka kelalong ka babe ka kelalong bashisha lemba ka jingang nod minda lese kalajia ha ka jimbe jogi lese ki kon jogi baro le barabot kilalong kitso jong ka jimbe jogi jing auria jogi jimbrai jogi lese ya upa ulalong babuai barabor juken mau banyi ya ka kemi lese ula penpor ula lebor ya ka bonsin sujia rengkat ka ha kata ka dur ya kikon kumulot bad kikon arngucho namar ba ulalong babuai shim ken mau
baki kun ke les new yo ko himmen ko para don bon ki jingcia hakene ka dur haka jingim jongi haki ingase ngide ban ngobutu ngimde kum gimrat ngilong ki beryu badon ka jingshempang yes ngobutu ublay wala ayangi yaka bor ban ngobutu wala ayangi yaka bor ban yoi bor ban yosno bor ban sma bor ban ngobutu yaka jingyam mat bor ban ngobutu haka me palat yakene ublay udang ay shushuru yaka bor kabangi pule naka kitab sirak kabak continue san ngi pule ula taw naga benda san bad hinriyo ula taw naga benda jonki utlit bad ki kemat badula ay yaki kishkor bad ka jimmot ban perkat ula pendap yaki da ka jingtip bad ka jing shempang ula penny haki yaka jimba bad ka jing siniyo truble ula taw yangi kampesh bun ben yaki mrat yaki mrat kila ban yusno kila ban yoi kila ban penmi yaka sur kila ban yamad haka men henrang ngi pat ngi don ga jabi ngi don ga jing sautu ngi don ga jim parkat ngi laban rai kane ka bon kade ban traikam haba ngi don kane ka jingit bayak liang dakaba pinyade badotrai dakaba snovutu yaka saintur bat kaburom ga jongble ngin sanang penkantang shushu yanade yaki ingase ngin sanang penkantang ru yakiku nagataka daw ko himmen ko para lese don napadeng jombe basnutu hoy ngalo don bon ge jim pakala haki ingase ngala ka bon ki kun hakapop mindang lekomno utrai uble ula ban penkuit kumbau jisu la duai kotrai nga duai na kabenda kine ki bamela ai bamenang penkantang yaki bamenang pendon burom yaki namar kadon ka burom jomme haki te habapi duai na kabenda ka burom ka jongo bale halar ku kikon jombi ka hinga sen jombi kanang yo ya ka jingkuit ya ka jingkentang ya kikon jombi habapila ka hakapop kin kelalong kikun jongka jingkuit biang namar ngilong kikun jong ublay wala jid yangi pad ublay wala terwa hangi bon ki lat ki lendi bon ki tolong jinga e haka jingim jongi ni ha banang ban pindon kam yakine ki tolong jinga e ban pen kandang yaki inga sem jongi ko himmen ko para bad pi ki kon samla ki banang snap yanga to nang puson jilliyo yakala wai jombi nang snabutu yalade namar ngilong kikun jongo bele badu bele wala taw yangi kumgi angel ban nyemde ban penhiat yakane ka kerdan shaki jinglong jongi mran omde ballo ki bashubut tinneng yake jing snow jongi yaka jing barai jongi henre ngide ballo ba penjanai yaka jingit ka jongi knamba ngindup labanai kiliang yakane ka jingit ban yo yaka jingim bakiliang na ublay hangi ublay hi ubabu yaka jingim habadon ka jingit kabanella jingit kabakuit hapadeng jompi arngut utenga bat katenga ayu try unang penkantang iya pi baro bangin long kiberyo ba tumu banyo kikun ki babha barabo tolong bat tumu kibadang kam samla tolong sautu yakane tumu banyo yakikun trang banyo kikun ki babha penkre yalade dakati no bale ngadang ken ma bon ki jingjia ha ke jingim jong ki bon ki shikurim ki batrang shisha banyo kikun ki bakui ki penkre yalade daka jing tuwai ki im barobor ha ka jinga e ka jingkui nakata daw kabalang ka kendu iya ki kon samla banyai lemba ka sakramen jingkun di kurim ban pedang shua ya ka sakramen jingkun di kurim bante ya ki ingase henre hangne ka jingsau si kalong bon ke brio ki bampat ngautu bon ki kon samla kim bat ngautu ya ka jingkar dor jong ka ne ka jingkui nakata daw ngidang ka shika yakikun jong ka chance
Kikun, kika, sujia ringkat, kajingka, sujia ringkat kadang jia, kalam tumu shisha, kalam don jing tumu bakui. Toko himan ko para, tongin nang pen kantang, ia ke longing long sem jogi. Tongin nang pen kantang, ia kikun jogi. Tongin nang pen kantang, ia ke jingit ke jogi. Ai ke balang ke nang roy, halor jompi, kikimi kipa, ke longing long sem, kalong ke tolong, jong ke balang bakui. Kai longing long sem, kalong ka mausiang shisha, batte ia ke balang. Ladang imdon ki ingka sem ki babha, ki bakui, ke balang ru ke nang tolot. Dei mapi ki long kumi long pa, ki kon samla, ki ban sate, ia ke longing long sem ke bakui, hal ru mausia, hal ru jisu, hal lor ka jinga bat ke tolong jong ka jinga ublay unang kerko yapi, unang pen kentang yapi barong. Kotrai jisu, kerko kardong, ya baro ke longing long sem. Pen kentang ya ki kon ke ti ke jengki. Pen kentang i vei pa. Ai baki ni ki kon baro kinang yo ya kane ka jingmut. Ben duai pen kentang i vei pa. Kabak kinang lap ya ke jing tuna, ya ke jing tolot. Ha ki himen ke para, ha ki log lajong, ha ki kon ke ti ke jengki, ha ki kimi ke pa jengki. Ai bagi num do jingkar men, pen ban kinang pai shame, ben yo kijit naka tolong jong ke jingai, naka tolong jong ke jingi namai kotrai. Ublay badon bor baron kerko yapi, uppa badukon badomen siyang bakoy. Amen.